Paralok, ha kaba nyngkong ngi sngewbha ban ainguh ïa U Blei ha kaba sa shisien pat u la pynshem biang ïa phi bad kumjuh ruh ïa ngi paidbah iwei pa iwei. Te, kumba ngin shu kren khyndiat. Teng teng haba ngi ri wat ïa i miaw lane ïa i ksew, haba ki khlad noh ngi dap da ka jingsngewsih namar ngi ïeit ïa ki. Te katno tam lei haba ka ïing ka sem ka duh ïa ki khun ki kti lane ki bahaïing hasem, bad kham tam lei lei kane ka ïing ka sem lane une u long kpa u duh ïa lai ngut ki khun. Te hooid ïa kane ka jingjia ngi la ïohsngew kham slem, hynrei ha kane ka miet kyrkieh kyrkieh ngi la leit ban mareh sha kata ka jaka ban pyntngen ban ai mynsiem lem ïa une u rangbah jong kane ka ïing ka sem, bad ka long ruh ka ïing ka sem kaba shem pap. Hynriew ngut ki khun u don, lai ngut u la duh noh, bad ka jingmut ka jingpyrkhat kaba u la pyrkhat kaba sa pynlong ïa u ban mad shibun kiei kiei. Bad kane ka la jia ruh khamtam hadien ba une u rangbah u la ïehnoh ban trei ïa ka kam ha kaba ïadei bad ka kam ka jong U Blei, bad ngi ruh ngim da tip shai kumno ka long kumno ka man, hynrei ngeit ba ma phi paidbah phin ïohsngew da la ki jong ki shkor ïa kaei kaba une u rangbah u don ban phla sha phi ki paidbah. Bad ban ïohi hi ïa u rangbah briew ban ïam pait dohnud. Namar kiei kiei baroh kiba wan jia ha ka ïing ka sem ka long shisha kaba pynpait sha ïa ka dohnud. Ym tang lehse ka jong ngi ha kum kane ka por, hynrei ïa phi iwei pa iwei ki ban sakhi, ki ban peit, ki ban ïohi ïa kane ka video, te ngi kyrpad ïa phi ba phin buh jingduwai lem namar une u rangbah bad kumjuh namar ka jingim ka jong u. Peit hi ma phi paidbah. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Bah. Bah, ha kaba nyngkong nga sngewbha ban paw ka jingsngewnguh ïa U Blei ïa uba la pynshem ïa phi ha kum kane ka por. Ngi la ïohsngew shibun ki khana halor ka jingjia ïa phi. Ngi dap hi da ka mynsiem jong ka jingkthang, ngi dap hi da ka mynsiem jong ka jingbymlah shisha ban pdiang. Ba wat hapdeng kine kiei kiei baroh hynrei dang don pat ki briew kiba ibeiñ kiba ikhoh ïa phi. Ngi sngewthuh wat tang ka bam phim ïoh bha, te nangno sa ka bai dawai ka bai dashin, hangne mynta shiteng snem phi la thiah hapdeng ka jingïam pait dohnud, hapdeng ka jingkthang, ha kaba phi la duh noh hi ruh ïa la u jong u khun bad lai ngut ki khun phi la duh napdeng ki hynriew ngut. Te ka long shisha kaei kaei kaba ym lah shisha ban pdiang. Wa ha khamtam ïa lade haba phi don ïa kane ka jingpang ka jingshitom. Ngi tip teng teng phi la duh jingkyrmen, teng teng phi la sngewduh mynsiem namar kat kane ka jingeh kiba wan ïa ka ïing ka sem, ïa ka jingim ka jong phi. Hynrei tip tang kane kawei ba U Blei u ïeit palat ïa phi, i don i lok jong phi iba ri, iba sumar, iba ker, iba da ïa phi. Te ngeit ba kiei kiei baroh ki dei ki jingpynïaid ba stad ki jong U Blei. Phim dei ban sngewsih, phim dei ban khuslai. Te kane ka jingwan ka jong ngi hangne kam dei kaba ngi ai pisa, ngi ai spah ai phew ïa phi. Hynrei ka dei kaba ngi wan ban sngap ïa ka jingeh ka jong phi. Namar kine kiei kiei baroh ka pynlong ïa ngi ba ngin kynmaw ïa U Blei, ka pynlong ïa ki paidbah ba kin buh jingduwai ïa U Blei, khnang ba U Blei un plie lem ki lad ki lynti, bad khamtam lei ba un ai ïa phi ka met kaba shait kaba khlaiñ mo bah mo. Mo. Te bah, te to shu ïathuh ïa ngi khyndiat naduh nyngkong, kumno kine kiei kiei baroh ki jia to ïa ka jingim ka jong phi ba wat ïam. Nga sngewsih. Haba nyngkong kum nga la ong mynne ba nga kyllon, hynrei haba nyngkong nga sngew kumne, nga sngew ban ong ïa phi ba man ka sngi nga don hapdeng ka jingsngewsih na ka bynta jong utu u khun jong nga uba la khlad noh. Nga shait pyrkhat ïa kita kiei kiei ruh. Bad nga ngeit skhem ba ym dei na ka jingpyrkhat jong nga ne kumno ne ka wan kane ka jingpang, ka don ka jingpyrkhat ha nga. Hynrei suki suki nga shait pyrkhat ba kata kan ym lah ban long. Hynrei ka dei ka jingïeit kaba kyrpang jong U Blei ïa nga. Nga sngew kumta. Hap khmih lynti ba U Blei un kyrkhu ba ngan ïoh ïa ka bai dawai. Hynrei ngan ym ïoh. Nga jynjar, nga khuslai, nga pyrkhat na ka bynta ki khun ruh. La ïa. Na mynta jingpang maru. Te ïathuh ïa ngi phi shitom kumno? Ha nyngkong nga shu ur. Te nga ur ngam tip briew. Te kane ka dok jong nga bad ka khun jong nga kawei ki wan kylli ngan ym tip. Hynrei hadien pat te long shu dap kane ka kpoh te shu kane ka khlieh ruh ka kieng beit. Long balei doktor ki ong ba ka kiew kata ka acid. Man ka sngi ïam beit. Balei? Nga sngewsih na bynta na ka jingpang jong nga. Namar ba ngan ym ïoh shuh ïa ka met kaba koit kaba khiah mynta la shiteng snem. Nga shu ïam beit kumne, nga shu thiah beit. Te kaba nyngkong nga kwah ruh ban ïathuh ïa phi ba ha ka por ba nga dang trei ïa ka kam jong U Blei kam pat jia kane ka jingjia. Ynda nga la ïeh ïa ka kam jong U Blei ka jia kane ka jingjia ïa nga. Nga ngeit skhem ba U Blei u tynjuh ïa nga. Hynrei katta ruh ngan ym duh jingkyrmen, U Blei un sa pynkoit ïa nga. Te phi kheiñ kine ki baroh dei ki jingtynjuh jong U Blei. Nga ngeit skhem ba ki dei jingtynjuh jong U Blei. Te mynta ban ïaid ban ïeng phim lah? Em. Baroh khoit nga don hynriew ngut. Te hynriew ngut lai ngut ki la khlad noh, sah sa tang lai. Te haba ki sah sa tang lai, uwei u la ïoh lok. Te kiba sah ki don sa ar, kawei ka leh bylla bad kawei ka leh skul. Nga sngewsih ka mynsiem ba ngam lah ban pynbiang ïa ki. Ba skul ruh ba ïeng ruh ngam lah ban siew namar nga don hapdeng ka jingpang. Ki khun ki ong, wat nym pyrkhat papa na bynta jong ngi, ki ong. Hynrei ma nga pat kum kpa khlem da pyrkhat ngam sngewlah. Dei na kata ka daw nga pyrkhat ruh na ka bynta ka jingpang ha ka met jong nga ruh, nga pyrkhat ruh na ka bynta ki khun ki kti, nga pyrkhat na ka bynta ka rangbah ruh. Kaba nga sngewsih palat dei na ka bynta ba ngam lah ban siew ïa ka ram. Ka shah ki briew ki kren beiñ ïa nga. Ki kren beiñ ki briew ïa phi. Ki ong kumno ki briew ïa phi? Ki ong ba u sngewlehraiñ tang ban mih lok ruh namar ba um lah ban siew ïa ka ram. Ki shah kren kumta ruh. Oh, ki briew kim ngeit ba phi pang phi shitom. Ki ong ba phi leh mynleh. Ki ong ba phi leh ak ba phim treh siew ïa ka ram. Te kito kiba shah wan pat ki tip, kito ki bym pat wan ki dei kita kiba kren kumta. Hynrei ma nga pat ngan ym sngew ei ei ïa kita baroh. Nga ong ba kan kiei kiei baroh ki dei, ka dei ka bor jong U Blei bad ka mon ka jong U Blei. Te lada ki kren ruh kin ym kren ïa nga, hynrei ki kren hi na ka bynta jong ki. Nga sngew kumta, ngan ym sngew pher ïa kita baroh. Teng teng la shu shim ka rai ba ngan shim noh na u tyllai ruh. Hynrei wan pat ka jingpynshai jong U Blei ka long ka pop halor ka pop ïa nga lada nga leh kumta. Te shu bud lada ki khun ki jong phi kita kiba leit skul kiba bylla, lada ki ïohi kane ka video phi don jingsneng ïa u Trai ki khun? Wat nym sngew ei hynrei te sngew ïa ka ktien jong nga. Bad wat nym leh ïa kaei kaei ka bym dei. To leh ïa ka jingshisha. To ïeit ïa kiwei, burom ruh ïa ki bahalor, burom ruh ïa paralok parajor. Khnang ba U Blei un burom ïa phi, U Blei un kyrkhu ïa phi. To peit da ka jingsngewrit, U Blei un sa kyrkhu, un sa kyrdoh ïa phi. To duwai ruh na ka bynta jong nga ba ngan ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Phi trai da dei ba dang im te i khun ba heh em long re kumne mo. Hooid. Long re kumne da dang im da. Haduh ka sngi ba shuwa un khlad ruh u kren ïa nga. Pa lada khlad ma nga de phin sah sngewsih, phin sah jynjar ruh ong kumta. Hynrei ki urlong shisha ïa ka ktien ki jong u. Balei u kren kumta pa? Ynda u la dep kren ïa kita ki ktien u la khlad syndon. Khlad ba shitom ne. Uta ruh u thiah haduh 5 bnai. 5 bnai u thiah. Ka kpoh ruh ka heh. U sa kren ïa nga namar u sa kren ruh u don ruh ka jingïeit kaba phylla na ka bynta jong nga. To khun ba la khlad. Ha ka por ba u dang im da. Dang leh shaei shaei ruh u don ryngkat bad nga. Um ju ïehnoh ïa nga. Hynrei U Blei u la khot sha lade da. Leh kumno. Don ki paidbah kiba ïohi kane ka video phin ong kumno trai. Ngan kyrpad ki paidbah baroh kiba peit ïa kane ka video. Sngewbha duwai na ka bynta jong nga. Duwai ruh na ka bynta jong ine i bah iba wan ha ïing ha sem jong nga. Ba in ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Ba U Blei un dang pynshai shuh shuh ki jingmut jingpyrkhat ki jong ki. Ba kin dup lah ban leh jngoh ha man la ki longïing ki longsem kiba shem pap kiba don pdeng ka jingpang ka jingshitom. Te ki briew ba kren beiñ ïa nga ruh, ma nga ruh ngan duwai na ka bynta jong ki. Ba U Blei un sa pynshai un sa pynsngewthuh ïa ki. Te bah ha kaba nyngkong sngewbha ainguh ïa U Blei ïa uba la pynpoi ïa ngi ban wan peit wan jngoh ïa phi. Khlem da ym dei na ka jingïeit Blei ngin ym ïakynduh ïa phi, ngim shym la ithuh wat tang khyndiat ruh. Hynrei kaei kaei baroh ka dei ka jingpynïaid ka jong U Blei. Bah wat hapdeng ka jingduk, wat hapdeng ka jingkyrduh, wat khamtam wat hapdeng ka jingthiah pang ïa lade. Hynrei phi don bad kata ka mynsiem kaba rangbah. Bad bah ngi da sngewsynei ïa ka jingïam rangbah ka jong phi. Phi long rangbah uba shisha, phi don ka jingkitkhlieh na bynta ki khun, phi don ka jingkitkhlieh na bynta i lok, phi don ka jingkitkhlieh na bynta ka kam ka jong U Blei. Phi la pynpaw ruh ïoh lehse kine kiei baroh ki dei ki jingtynjuh ka jong U Blei hadien ba phim shym la trei shuh ïa ka kam ka jong U Blei. Nga ngeit ba kiei kiei baroh ki dei ki jingpynïaid, ki dei ki jingïalam bastad ka jong U Blei. Te phim dei ban sngewsih, phim dei ban khuslai, phim dei ban ïam. Namar ba kiei kiei baroh ha shisien ka sngi U Blei u sa pynshai, U Blei u sa pyni ki lad ki lynti. Te bah kaba kham pang dur shuh ka long hynriew ngut phi don ki khun, hynrei lai ngut ki la khlad noh. Te ka long sha kaei kaei kaba sngewmlung kumba phi la pynpaw. Lai ngut ki khun phi la dep ban duh. Mynta ïa lade phi don hapdeng ka jingeh kaba khraw. Te ngeit ba U Blei un plie ïa phi ki lad ki lynti, U Blei un leh kaba bha na kaba bha tam. Bad kumba ka ktien ka jong U Blei ruh ba ka ong ba ïa kita kiba U Blei u ïeit, ïa kita kiba U Blei un tynjuh. Bad ngeit ba kiei kiei baroh kin ym jia khlem ka jingtip ka jong U Blei. Nga ngeit skhem kumba nga shait pule ka ktien jong U Blei. Nga ïohsngew ki ktien kiba ong ba U Blei haba u don ka jingïeit, u don ka jingsneng ka jingkyntu ïa kito ki briew. Hynrei u sneng u kyntu, u dat u shoh. Hynrei ha kito kiba um don ka jingïeit de, un ym dat un ym shoh. Hynrei kane ka jingpang ka jingshitom, nga ngeit skhem ka dei kata ka jing u dieng sympat jong U Blei. Te bah, kumta ngi la pynpaw ngi te ngim don ei shuh ban ong. Te ngi la hap leit phai noh. Mo. Phai noh ngim don ei. Te khublei shibun bah kane ka jingwan ka jong phi. Nga ïohsngew kumba U Jisu wan rung kane ka ïing ka sem ka jong ngi. Kumno bah? Ka jingwan ka jong phi nga ai khublei shibun. Nga ïohsngew ba kumba wan U Jisu kane ka ïing ka sem ka jong ngi ka jingwan ka jong phi. Khublei shibun bah. Don bok phi dang don hapdeng ka met kaba koit kaba khiah. Ba U Blei un kyrkhu un kyrdoh un rin sumar ïa phi. Khublei shibun bah. To, khublei ïa phi ruh. Te phi ruh nang ïai long khlaiñ. Wat hapdeng ka jingkren beiñ, ka jingibeiñ, ka jingkynnoh ki briew. Ba phi leh men leh, lane ka jingkynnoh, don kiba kynnoh ruh ba phi kharkhrong. Hynrei u han shu sngap ïa kita kiei kiei baroh. Ka pyrthei ka mat kren beiñ, hynrei U Blei u dap da ka jingïeit ïa phi mo bah mo. Te ngi ruh ngi hap leit phai noh, ka por ka la miet, ngim don ei ban ai ïa phi, tang ba shim tang ine. Te peit shane bah, Kato kaba ngi ai phi kam dei sha ka pisa ka jong ngi, ka dei ka pisa jong ki paidbah kiba ïeit kiba burom ïa phi. Bad khamtam ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Te nang ïa buh jingduwai ïa ki paidbah, nang ïa buh jingduwai na bynta jong ngi. Bad khamtam nang buh jingduwai na bynta baroh kiba peit kiba ïohi kane ka video. Khamtam ba kin ïoh ka met kaba shait kaba khlaiñ. Bad ki khun jong phi ruh haba ki peit ïa kane ka video, ki dei ban kmen namar ba man ka por man ka sngi phi ju pyrkhat beit na bynta jong ki. Kim dei ban sngewsih, kim dei ban khuslai. Bad te to ba ngim don por hi ruh ban kren bun namar ka por la miet. Hap leit phai noh. Te khublei shibun Bah mo. Oi, te Bah leit suk. Te khublei shibun.